Perlok bi menta sacisin nga pediang subhai pi ha kene ka channel bani blog de ha kene ka por nga kwa bani kering katu ka ne khandiat de baro kumba philio I bagatu ka seng HNLC ka berngem ban pendiap ya gitu ginong ilam jong ka WPP de baro philai tip bagni ka seng HNLC ka de ka wei ka seng ka ba yada ya ka ri khasi ka jongi kabayada kabayalam ya ke jingbha kabayada ya kano ke jing sniu kabawan shop hani apo kani gari khasi jongi hani apo kani jelame clear jingi Henry menta pa kani ke seng HLC ka wan long kumne da kumne ka kala kani ke seng HLC balai ka bergam penban ya kini noyalam jong ka WPP de kani ke seng em menengkong he kade ka seng kade kata seng kabanyada yangi gijai benru khasi kabanyalam ya gijingbha kabayada yangi ya gijing sni ba phero pher hapo ne jela meklia jongi hapo kare khasi jongi khasi bajantia Henry menta kala kelong penban ki nong shun ga jongi kala penban ka nong shun ga jongi kala berngem ban peniap ya ki nong elam jong ga WPP ada ka ne ga seng HLC ka peniap ya kita ki nong elam jong ga WPP kamut ka ne ga sarkar kala la ban khle kumba khle moida kumba khle atta kumba khle jingbam ha por mai phaido yangi ki khun hasi hane po jalan khle jingi lada ka ne ga seng HLC hi ka peniap shisha ya ki ledar jong ga WPP ya kita gendong elam jong ga WPP yangi piba ngi de no ban kendit na ka jingthia ka jongi namar balada kane ka seng WPP hi kan yap no shapo dengi ki khun khasi jongi khasi pajantia ngi ngelayap omdan shu kata ga jing lambha kane ka sarkar lami betang ka jing huri hura para khasi prado prasnam ngi laya bom ngi laya sho ngi laya tit ngi laya yap lada kane ka seng HLC lada ka peniap shisha ya ka seng WPP ngi peiba ngin le kumno perkhatang hata ngin le kumno kumba phila komen ha ka video bangin deben ya bisha prang banye le ya kita jingi le ki bawan le persya ya kan ne ga seng WPP ngin mi pa ba ba kumba phila ong kum tang ide benlong ngin yara arenti baduk nam rengkat bat kawat ngin ya kharwet bat maphuk maphak klem jing salia kum hagi permanen dai ngin le benar arenti no khnam ngin le be kumta namar bakani sarkar kat kum haga jingpej ke jonga ngamyo I baka yele persya bakani ga seng HLC nakadaw bakim la shu ban ya khun persya yo pra nakata kadaw ki planning gi seng pero ban bernyam penyap yo pra kani ga sarkar le em ha baka yo I bakani ga seng HLC ka berngem ban penyap ya geledar ya ki noyelam khmat jong kani ga seng WPP kani ga sarkar kadang kemen de pimut kamno kadang kemen kani sarkar de kani ga sarkar em baka YI baka ni ka parti WPP baka klan baka strong na kata kadaw ka ay lat bah baka ni sing HLC bagi bernyamban penyap watmut baka sarkar kan yarap ya ka WPP ha ka jing bernyam jo kan ni ka sing HNLC watmut kan ni ka sarkar kadang kemen ka syupun I tangi khmut ki khmat bat ka susur ka jingkaran ka jongki bagi ong ngim elat baka ni ka sing HNLC baka le persya yangi dakara gejing sarkaru ngim elat ya kan gejing le thambor jong kan seng HLC ama sarkar gitu bro gede tang kita gejing keren maphok maphak dei hera ga ero katu kam dera kisu keren tang kam tu tang bandep te tang bandep pimut bani sarkar kan susi kan susi ya kan gejing le jong kan ka seng HLC em kam susi dalele kam susi ya kan gejing le jong kan ka seng HLC em kan sarkar ka kamen bah namar balai namar ba kan ka seng HLC hi ka berngem shisha ban peniap ya kan ka seng WPP ya kan ginong elam jong WPP em kan sarkar ka kamen namar balai namar ba kan sarkar ka ting shisha ya kan ka parti WPP ya kan ginong elam khamat jong kan WPP em ka ting bah namar balada kata ka sing HLC ka peniap shisha ya kini ki nong ilang khmat jong ga WPM ka sarkar kala khan bor bha kala kamen kala larki kala shat kala kamen samlagan thei samla chandrang ki long kami ki long khpa ki hep ki baret tong ini teli be hopra kalong ka bor ingi hadang teli hopra wala don gino jing shunre ngin sa job ba chisin gasni